Myntri ba dei khmih ïa ka tnat kam jngohkai pyrthei u Bah Sniawbhalang Dhar ha ka 18 tarik u Naiwieng 2022 u la plie ïa u mawnongrim ban tei ïa ka Hospitality Complex kaba 35 klur tyngka ha Thadlaskein, West Jaintia Hills District. Kane ka jaka hajan ka pung Thadlaskein kaba pawnam kan long pdeng na ka bynta ban pynsuk ïa ki nongwan jngohkai pyrthei ba hadien ka jingleit jurip ïa ki jaka ba itynnad ka Ri Lum Jaintia kin ïoh ban wan phai biang ban sah miet ha kane ka complex. La sakhi lang ïa ka jingplie u mawnongrim da u Myntri ka tnat Community and Rural Development ka sorkar jylla u Bah Hamletson Dohling, u MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla, ki MDC ka JHADC, u Director ka tnat Tourism u Bah CV Diengdoh, u Director ka tnat C&RD Block u SC Sadhu, u DC ka West Jaintia Hills u Bah BS Sohliya IAS bad kiwei kiwei. Ha kane ka Hospitality Complex yn don haduh kumba 30 tylli ki kamra sah nalor san tylli ki resort ba kham kyrpang, ki dukan rit kumba 24 tylli, ka hall kaba heh ba ki paidbah ki lah ban pynlong jingïalang jingkhawai, nangta ka park, ka travel desk information ban suk ki nongshangkai, ka amphitheatre bad kiwei kiwei. Nym judge ki leader na i dur, na i lieh, na i ïong, na i jong, na i tiben. Please judge his quality. Ïoh im ka jaitbru ïoh i. Kane i da pass i ka experience kylleng kylleng kam ki nongmihkhmat. I ïoh tip i haduh ne we are doing the ungrateful job. Im wan bai khublei kam politician. Hai ni ban por election ka chah tim ba met step. Lada ai ka hon pin nang, oh, red jan thap vote ai hon ka tu. Kam jok ke bi ka hap ai hon, mai hon to ka por. Lada ai ka por mlin bi be jam bi be meeting bi lai bi sun ta ke be ba phet kam ko te thot ta ni tang ka hon bai ka no. Ta he won jo yo roi. I ko sam kam di spah, di spah ngut ki bru. Te jam to dong ap MLA, ba Hamlet u try nyo ïa kata experience, ju don bong khublei, ka wa tang ani se, tang ani se. Te teng teng pyntlot phi u kre, pynsngewsih ka dih ke to ïarok phi teng teng ïarok kmen u kre. Tong bi khublei ma chibun de do ïap de rap kmen si di bru man, man em ïoh rap satu nang di ita. Tang kam ka tem ju ïoh phi. La kat shu lai le to chah tim chah kynnoh. Kata to ka duty yong leader sha ngi paidbah. Haba pait phi chong Fortuner, haba pait phi chong ïung bahai, phi mut phi jan iwa mtip de kata ka duk na. U khana phi i ki politician. Im ju ïoh por de thuh dawai kurim ki khon ki nang kat manang la. Ei ka dawai da mi bai pisa. La top na manang da kurim ki leader ar je siaw la khai tin ïa ba. That is the life of the politician ïoh tip phi. Te nei te daw sngewbha spread ïa ka message waroh. I ta chakri ïong phi tang wa em ki por chakri le ko jingïaroh ïoh ïoh rop chai kure. Te kini waroh kini development sura ai mto ni mta ïong nga ïong ma bai la ïong ni mukla mto. Ïa ka generation ni ka pateng ïong ïoh kun mu to hai por ïa ki wa i ïoh ka ka man ni. Ni to ko i nam pyrthai. Nei ba nga jok klam mo. Nga kynmaw jong ka khon ka waheh ka phra snem wa. Da ni wa da wan chuti ong nga. Wa ïoh ko pli 6 baje, 6 baje step da khai da lai. Wan 2 baje men dui chem. Sa chuti ïam ïoh chem hini. Tong ki pli dang kena klam ki wa ïoh ki. Wa di wa tip ki. Tong ki pai da kwah wi le le chon. Ka katni saja ïa duh ki nang ki. Hamon kam nu khai 6 baje, u lai wan phi min 2 baje, ïa smat mynang phi pa dang wa ïa leh. Ta ong dei wi ktien o khon i biang i, tang la dang i pa ba i u pa ki. Nang bun ko kup ko sem chileng in leh tang system. Te ka pa ïa leh ngi rap ïoh pa ba. Man ki khynnah in di ka man. Ka jingmut chong i pynchi do ni i ko he. Pa ba u dang u lai tu bakla. Te ka man ani ka to ka pyrthai. Te ka snem election. Kynmaw da miet ne. Ham ïa pait social media ïa to sap ïa lam bakla.